kam thok kam shuko le si ka dika we na ki kam bam sam ka bashir kai ha ka be day bat ka jing sa mi tin dong shet jing shet ni ki senen de gas ka bla pau ko thai men ta ka si hadin ma ka we ko long ka me na ka shnong so la thamai hari bhoi kala ujor senen ka ejahar anong po police station hadin ba ka tin dong shet jing shet ka baju panan kam bat ne ko ma shi banai e man ka por kala lut no tang po artayo e ya ka te ka kambam sabat jing ne tu ha ka be day bat ki tendong shet jing shet la lap da ka kong meren singli ka ble thu ru ba man ka por ka tendong shet jing shet ka ne kum ba shi banai henry ha ubanai jiliu ka tendong gas kala lut no tang ha po artayo hadin ba kala yo priang ha ka khatwei terek bat lut no ha ka arp sau terek bat ya kini ki tendong gas la sam da ka reboy gas agency kate ka jinglut kloy jong kate ka tendong le air kala pelong ya ka kong meren singli ban subas new bat haba persyang ban kemi benya la shem ba ka don ka jing sawa jong ka ka babun chapo kate ka tendong ka day ban kia tang khat san point r kilo ringkat ka gas henry wat hadin baladap ban lut ru kadang kia hadu khat khandai point prapo kilo bala shutap da ka chapo Jong ketika silinder gas ba di kayu dan kam hidang yo ya ka karu tadi jong naijun de man hau hapo jong naijun hi akal tadi ga lalu de abang ipet ya ketika silinder gas kendor syu abang ina pisang ban di ban rai ka hapo jong ka Kumbaga tunas ni ega nek kate gas pangkam. Khat we tadi kedo arsau ya tang artayo. Ape yo. Den reman kapor ka syak nek katno singi ega ba syak cimang kapor. Ni baduna ba use teng ka syak nek si banai. Sai kam. Na yo kate gas. Ni kane ketika ba ngidang syot kemai. Ngidang syot apply kemai. Ngidang use hasil benentong. Emang no ka jaka kin mapi sim? Dia ketika gas nang ni nama tu ni marga dia gas. Okay.